Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kakhat pra tarik unok pra kadi kalingkut sniyap ba pra flies nem jung ususotam ki seng bhalang baro kakhasi jantia ki pendan buram ya utai riu shampang kajat ben riu nyautram na ka sorkar jilla kala pendan buram lang hasusotam auditorium min hagasni ningkong. Kaseng nyautrap Youth Council kalalit bu sentiu ha umat sanam utai umalung hasusotam ya kabalaya lam do Presiden Kaseng ubak Roy Kupar Sindram ha kajingi renang Robert June Karjarin berkakasi Otter Society. Bankan mau ya kalengkuk siap jong new melung jong kajat penriu kum kajat penriu ni snow dak ram ba ya kiai ki jing nok senyang jong melung sosotam pula ai hakari be kajat penriu jong ni ikam ki baula le ikam ki bukhra ki bomu ula le ki penkan mau ba ki ai penkan mau yang ni nakasngi nakasnam ban nom klet ban yai pendon buram ya kan kalengkuk siap jong new melung jong ni hoi kum kaseng nyusu deiru ban ong ba umulung sosotam ula dei wei nakinong hikai bula hikai mdei tang paskul mdei ula hikai yangi kum kajat ndriu ya ka akor ke buram bat kumno bangin poi seki clear lum do kanang dei la dingi pha hai pat la dei yauni umulung bangi ken kum no hikai ila dingi phai pat ya jinglong jingman jong ka jala ka jongi ka baidei bakinong hikai yem song la klem da sngo benya bawala ka sorkar nakapor nakasnem kaya pelong ya ki program ki baper ban ai buram ki no hikai jong ka jela ka jongi ni ka jingkili ka long pakai ka ka buram ko basisha lani ka ka jing itu ka ba sarkar ka ai ya ki no hikai ka jongi inang syu iya kini gisni ka kenhun jong no hikai ka dang syumi ki ya penpa ki jing ki baki ki ya kendo lai post nam ki la syakri kum ki no hikai ni ka sarkar kam shimla haikmat ban ai kata ka social security abede kinoi kai jong jelak ki MLA tang arsnem riu benai kilala banyo pension kinoi kai ki jongi life house nem kila ai ka jing sakri kimla banyo ka pension dang ha kani ka assembly ka baladap ka sarkar ka wanra ya ka amendment bamdei hadu arsnem riu benai wat ya katar kila sedang ban penhiar mentar kamut bu MLA lada ulong tang sistem lane sistem siteng lane arsnem ulala banyo ka pension